Hadin ke jingwan jong slap ubajur uba ke jingkhen ke boy hadu laispa ki hnyau tli ki longying ke la shakta nakadau jong ke jingtua ka khandau but nakani ke jingtua kalwan telep ya ki yeng ki ba ki shong ki sa hak tolong kubor now District Disaster Management Officer Southwest Kasils District ulayatu ba ki longying ki bala shakta hadu menda ki don baro hnyau tli ki longying kata sau na mokorwat block but likely na ranikor block nangta habai dai bat ki kerteng snong ki ba la shakta ki long ki snong mau klait ngap kawei snong manat arteli snong lum mau ba kawei bat na ki snong mau put likely ki longyeng bat ya kapor jo ki jing shakta ki ni ki longyeng la antat ba kadai ha kapor kumba shibje sheneng jong ka step khatsantarik mentau bunai Susu la itu bahagi ni ki jingjia amsim ladon mano bamensau ni ki jingjia besngopsi la itu District Disaster Management Officer Southwest Kasils District Maukerwan